Kinong age football hakaleng ka perthei kelas tangman penkre naga bandaka round of 32 ha ka FIFA World Cup mentau snem haden balakot ka chila kai krop ka wei na ki khubor ka bala penkhiwen tam kalong bala pentikna baka Brazil kan ikon Persia ya ka Japan kat baka Netherlands kan ikon Persia ya ka Morocco kini kecil kon kilong kiba buntam kipai ba ki ap kemilenti namar barok sau teliki kenhon kilapan i kecil kai ke baitnat bha ha ka group stage ka Brazil kelarung syakara of 32 kum ka kenhon kebaban ya ka kedan ba kledo ha ka group C hagi lai teli kecil kai group ka Brazil kelapan i ka bor jongka da ka bajob pun teli kecil kai bat pen iru ya kecinya teli jong ka kenhon kirang ilekai kum Vinicius Junior bat kiwei kila long kiba kongsan ha kasinya linti jong ka Brazil kumta bun ki pajba kinyo baka Brazil kadang dai ka wei na ki kenhon kiba donlat ban rai ka World Cup mentau snem Hendrai ka Japan kam dai satya ka kenhon ka balak ban nyosting ha kasinya lekai ka bakhadu jong ka group F ka Japan kelai khaj Marsikol bat ka Sweden bat ka ne kasinya khaj kala penlong ya ka Bandung Sekara of 32 ki coach bat ki player ka Japan kila penpau bakin omrong samadan tang manyakon hendai ken persang ban penlim ya ka Brazil kila kedauro baka Japan kala kiu ha ka football bat ka don ka jisania bakala ban penkendet ya ka perthei ha ka weipat ka chiakon ka Netherlands kala job da laila iwekol ya ka Tunisia bat pendap kum kala du ha ka group F da kane ka ching job ka Netherlands kala light na ka kendo bat ka Brazil ha ka round of 32 bat menta kane kon Persia ya ka Morocco ki coach ka Netherlands kila maham ba warla ka Morocco kam dei ka kanhon ba pun kinyo kum ka favorites handai ka don bon ki rang lakai ki batbet bat kala ban pen kendet ya kino ki kanhon ka Morocco ro kala pen i ya ka chilakai ka wabha ha ka group stage kajinga teli jo kinong ilakai ban kajing start jo coach kala penong ya pun ki pajba ban ngej ba ka Morocco kala ban penong ya ka jekhon ka ba ebha ya ka Netherlands kumta ka ne kasilakai kala ban long ka we ne kasilakai ka baitna tam ha ka round of 32 menta ka World Cup kala rong sya ka banta ka ba kham song shin ha ka round of 32 om don syu ka kabu ban penbet ya kicing bakla lada ka kanhon ka rem kami no na kalumpung lada ka job ka jam sekara of 16 kumta barok ki kanhon kin hapan IT lo di kabor kabuj bat ka cingla kai ka bapaka ki pajba menta ki daya kren syapang ki ki art li ki khon kat no ka Brazil kala ban penne ya ka nam jongka kum ka sansin ka balado hato ka Japan kan penme ya ka weipat ka cingkendet lani hato ka Netherlands kan beteng ya ka cihalinti jongka ne ka Morocco kan penlem ya ka weipat surprise ya kini baro on satip tang haden plus tanggara of 32 hendrai ka wei ka bentah ka syai lupa kinong age football ka leng ka perthei kin sakhi ka cilakai ke ba sungshin bat ki badap da ka singele nadu ka minit ka bastang hadu ka bakon